Kani kadega Batisi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka Orange Nissan, lom so po niya Fabricate Shillong, ringkat bat ka BDW International School Nongmansong, Langkarding Shillong. Admissions open now. Kublai people lok bro, kaketang jong ada iwan tuni kriam, bat ngah kani ka film along kumu director, bat kumju ubah kompos ki jirwai, bat igani jirwai ngi layar wai kumba laingot ki norway itai de i ferry meri langte nang ta i donaliza shabang bat i badari bahanong shili Kublai pi parlok baro ka kerteng jinga di arki sayo ngasong sa apo maulai nang kuar bat ngadai ru producer jong ka film bat hakajuk kaporu ngalong uting shop jong ka film kanong rem này khát sao xin nhà họ cũng sẽ đến trong nhà khi one man girls hiu đã chinh ít ba phê Kublai pi baro ngadi ibawan suksisa supai ngasong sa homden kabahap apo kanong po riboy district bat ngasimenta hakane ka film kanong rem kum ipuron oh baby ba itong la what on thing I itchisha nas mai happy nganong kala Kakerteng jonga di bahun nong neng bat ka jakasong jakasa jonga kalong ti hapo alai mer nong umlong bat bun ki brig la jutip hi ketika than jungis dai haka ngalong ru kanong simbenta haka ni ka film nong rem kum ikmie jong wa aktor Pinang ba benroy Tang ba leng ba kani ka sab jong pi penswan pa shing ta ki jing jaw man oh baby ba jom nganum EFP ko kufa jonga Pirkirmu ban pun syobit yang hitam senya api ngakhir rumah kani ka story jong ka film kalong ba ubruhi kabarang samla usngo bakat mga ampadan saban dalapoi par kapor usim jing eladi na takadaw kani ka film kanong rem kalong ka jing snangi ki pai ba phim de ban thaba namar kirong bun sini ki alam bakla kre kata hi benda hoi kanong rem mane aktor kadai ba unong simentai ka film umur ukur tang toni tahu tu ni ulai ubri ubah salah ba bom cukong ubas ngo ba kat ngam padan mrio bat nda ulaya lenti uya kenduk shoi uya samla ka ba ai kerteng ka em tu ka pedang hun dadi na to pedang hun taka pedang hun kala i ba yu tong ba ngam tip bau dong thaba shoi ta last pate uya kenduk uya perlok ngam ta
ngai kerteng ya kini ke film konong rem kolong ba bunsin hi usin rang beriu haba uyok samlana uyok lok teng hayeng kalok kadan kabada mi syabar dang tabagi kemat te hadin kata apa long ba hadian ba kalok kada katip mah kalok katip ba ulok uyalang samla ayalang samla kami no kajingya kan at andala mi kajing kan at pan long ba u senrang uyok lat kan yang tu por uyok lat pat long kami kajingya kan at tu upat no andala pat no pan wat kan wat biang wat ya takan orang ta ya kenduk biang kawi kan thairu kumtai da mi kajingya kan at tagadan nakalong yang jung kan thai ba hikmi kpa kamsuk lada bamsuk kumta kamtam senrang da uyok ngol kumta ja kimtian le bunsin si ang ka bahaba ya jingai no nomor habam suk tengin le yu bunsin ka sewan bi katai te kumta kan wat ya katakan orang tang ba lengba kani ka sab jong pi penswan pa shing ta ki jing jawam man kajing poi jonga ban simenta hakane film kolong ba nadu bas dang hilong nadu bangadang hna long adon kata ka mensem bangan simenta haki kinja kikam ak film te house nam arja nyo ngasdang bad akiki kumtukum ki album te de iba rigid kumdet iba yalam yang hak kumkane ka kam te bad hakane ka film ro lakhot yang ada iba Anthony Kriam ban simenta hakane ka film te kalau sya ka film kabasim tenat hadu kata kat kum kajing yo jonga ya ka benta hakane ka film Oh baby, ba ijom. nganum EFP ko kupa jonga Kani kadang day kasin ka manongkong jonga manang sedang sina film dray bunsin ngilaya direct igin ki video album into pangai kedoi remikyo suyo yo nga ba Anthony kadai ka betta jong pi ba pin le director nama persang ni ka wai ngong tip shoot mo nga bom ju million kini te halek yang am sap te yang em persang mo da ka jingkit kajing rap jong i bakirina ba kumju i arki sayo kasapen urlang yang bukan salong director jong film ka story ngashna ka story tang athok manga bat ka script apon dor da i rumiko suyo ba i kitrina ngashim ba ngamnang syubun batai ba ngam la bangan penwan dori ka to kajing mut benlong ta director nomor baka shim ji e ba kam ngalong director jing kijirwai kalong ka kam suk enga ha kan ka director jong ka film ta ka shim jin jar ba always tang i va spai benang dei artis benang kong but ini banri la ak ya ka film manrat but merina pa ila ak film ijan ki artis kumtu gidan ba arpo arsan ngai te hakani ka film ro don ki jirwai bun ma ki jirwai ta nama ba ka storyline jong Tony de bo Tony de Norway no shan ta ka mention ya ka jing im jo ba de Norway no shan ta ka bun ha ki jirwai ni film ko ki jirwai ka de ka ba saw yom ki por o baby nanta nai ka saw sunia nanta habang akan mau nanta kawai pa ka de ka jirwai oh my love ma nanta shanu pidon ban kaim tu kawai ngala mnakan ma bhasho ras kawai ta kadega muharji ka story jong kani ka film kolong bastunan na ta kadaw nga sa kwa ru ban simentalang kan haba kila pun sungo mungkin iki uni producer balong ru wa aktor ka jo ka por te ulai thu khana chphang kani ka story bangalayo ban puli ka script te ka script kolong bai i shongnia na ta kadaw nga sa simbenta banyarap le mikini khna ban kan tiwi kani ka kam cha film joki Kiremon ban pun syobit yang hitam senya pinga kiruma kajing senang uni aktor kan long no ba uni aktor u sapoi kan ma wan ya ka jing le bakla jung te la da ula bakla ta kata hi ka jing sing u kajing senang ba koridor tam ni pertai dei bri ba kim judai ban long gi bri gi ba sungo hanga sung sarong bat kim dei ban long khloit be kin long gi bri gi ba kham yan hakal ti ga rukom ga ba byang
Hakani ka benta jong kajing shim benta ngakum ka kami hakani ka film kanong rim la duk ka sedang. Kalong bangalong kalong kami ka ba shim jenjar ba kaliang jong ukpa. Te ukpa kikon ulong uba satar ubom tip ti ya ka kya ka shon jong i kan thei ne ha padeng kajing ya de ba kikon. Ti u im lengkarang sung thu kum lo kum ukpa ban shim kajing ket clear na benta ka yeng ka sam. Te kandak hakani ka film ngas thu babon hi nangi kan thei ka sing juma de ni jing te kalong ka eki bas tunat ban pen ipat ba ni ya kini ki jing ja ba hadian kan ni bangakum ka kan thei kum kata ka kami ka ba long ka brio ka ba dap tang ki jing duna ha ka jumut jum khat mo kum ka jumut jum khat kan thei mo ki ong ka jumut jum khat batlon tingile amno ha preng jung kita ki jing ba kan du ru pen ban ngam sim lala ban te la kam ya kata ban syong ban sa ban perkhat ban im ka jing im ba tang bat ki khon han ring la jam no pen man syakawai ke senjam ban sim no pat sawai ukpa kata kamu upana hadian mangilai sementa kata ka ban ong kumu tau pana mo ban wara hayeng hapden jung ki khon bat nga ka kami ngia kenduk ki jing kumu pana ba jing suk yang kasam ba ki khon te de hang ni ba uni ukun kum aktor mo uni ubala simenta im no ka jing im ka ba sung tho ba yo ka jing seneng ka ba pura la du budang ret namar ka por ba wan utau pana uni lami no na yeng kan pet no na yeng im no ka jing im balangkar marwai de hakani kan bakani ka film ro ka sutanan ban yo kata kerteng ban ong ka nongrim ba ka don nongrim hakata ka benta ba kum ngi kan thei ki batulon ngim jula ti ban perkhat ko ban pan bahai ki ngasam la ni ki khon ki ti lempi jingkermen hanta kadon Curai ba poi million de kidan arteli kawai ka dai klat no ba ye ban ka OBB na ka film hi manga ya ka OBB ngerwai manga bro arteli ngerwai manga bi badari ba te main ngerwai ni film de bon i shim i donalisa shabong yo light ligi jirwai kita ka dai ka nai ka sausnya nang ta ka muharjing lambat ka shanu fidan shooting always the ngelakle sor bersama boy entai baby ba chong nga what nam it na shakla kat kum karul bangayo mga hakane ka film kalong ba nga syam jenjar ba kabanungkong hi kadai nakibahayang hasam ba kim don ka jingesuk dia hadin ka tu pade long usun rang uyu alat te kum lu la de ulok te ulak de ulok jonga te hadin ka tu long usdang wan ibenya nga kay namar balong namar kibahayang hasam jonga kim don jingsuk ye namar ulong ubriu ubom judan kata kanong rim te hakasin ka banungkong namar umju shim khia ya ka kami yang kamsam kajing seneng ba kwa banai ka imlang salang kalong ba sisin haba philayo ya kalok ne samla ne phimdei te banle kai namar da hadian habut sham jinjar la jong hi da habangi la teman kani ka film te kala poi hi shaka nyolak ye Pinang ba benroy
kajing kami ilenti jonga hapadang kajing kreat namar gibun ki film ru kemiatre te ngaru ngala artatin hi tambah ngakerpat pat iki paiba bakin alam kajing kershan kumba kila kershan lam ikiwe namar ngala jui hakisna bala khamlet ma te kidan ki film ki bala pen i kumne hi ki por banai kreat kumne haka por badang dan po badang pen i bahagi film kasi po Anjali te hak tu ki por kidan ki film ki ba ngamla banjer kerteng ba kum kini ki banai ba ki pen i kalong ka basai so tamo te ngaru ngasukmi lenti ya kata hi kajing roi ba kham sutanat te kadan kawai bong habang akan mau epi ku ba iet te nang ta bong nai khat sau senia ka bong mohor jing iet ka OBB te ba ki breu ki kham ya sutanat bahai ka jing roi OBB ka dei ka bala pala YouTube ru ha ka channel jong i Kitrina nongrom ka bala poi sha ka million hi poi 1 million tam damo Oh baby ba itong la what on thing I itchisha Nas mai happy nganong kala Ya kajing iet kabanala Hangkap nila wit pernai Junang tang happy ngalarai Oh, kajing kami lenti jonga kalong ba hoi ka diga por kabarita maka por kreat mo matharai ki paiba ki kham salya man le film dai ngabu jingker man bagi paiba kin ai ka jingker shan pan ko maju ai naka por cha por ki film kum ki film balada blet de ki ni shkman tuan phai sanga ka ijon na pingob kum ta ter sai ki we ro ki film ki ban sadang wan nga ngai ba ki paiba ki rai kum ju ka jingker shan kum ma phi ki brio ki ba ye ki film khasi bat nga kermen ba phin ai ka ji kershan ba pura kana ba ngi dang la chu manang pen peteng na ka por chau ka por ya ka tarik patengin pelai aka khat nyu tarik pena Januari te araja arpo na denang tapar apo biju sinema te ya ka por bagin pen i ka film kalong ba kharwe steng 8 baje 7 baje bat ban 2 baje bat ke jiruai na ka film kadon ko we jiruai bang ya ruai kan mau ba ngim sim la chu ban tap ini film te ka story ka ba best tam na ka jiruai ka film te ngin shu kan long no tang ka them juga film pas dang mukun ngan tharai ar kan ta tharai kam ta hi te ke jiruai ka ba kring ka ba sutana e pai ba nga i ba ka OBB ka la kring bat sai kan ka we ka jiruai bi pat lat pan ngani la shu bo no bang ngin sa ayu no ma kata di jiruai bang habang akan mau. Tapi kini jiruai ro ini saya pelai kini kita yang mentah. Kajing senang ka bangi yo anak ka film kalong ba ngidai banlong ki bru ki bayasha nata ki badan ka mensim bandan bit ka mensim patang ka we ka jingmod banyak siu thu jingmod iwe anak kaliang jongate ngakami lenti hibakan ka film kan kio baki bru ki ba long kemo kin sung tenat ban pe ya kanian ma kadon ka ik ka ban keren na ban ta jungi ki long kemi ba sakawi ngakar patjur yakitu ki breu ki baju kersan yang amna ka por ban pe kai mo ha ki video jongki ha ki channel bangi pelaj ha po ki mobile YouTube te ngakar pat jur yakitu ki baju kersan nga bakin nang ya kersan su ban nong non pe ya ka film nongrem kanang bangila ban kanti kini kena basna film nak kapor mar gani kam sna film jong kini kena ngajudan bentah bah bagi kena kan di bas nang menseng bad ikit rina nongrum longi lai don bentah hi tambah kam impat pelaj ka ba ai kerteng ka hu is jela kajing kentu jongai ki paiba kalong kum kajing kerpat iki paiba bakin ni ai kajing kershan lam yangi namar kani ka film gadang dei ka scene ka baningkong bangasna manga te lada kidan kijing baklah ni yang tairu wat nom ya thau ya kijing baklah namar ba ngidang dei kisin ka baningkong Pinang ba banruai
kan ka sab jong pi pen swan pa shing ta ki jing jaw man Oh baby, oh baby, ba ijom nganum ep ko kfa jonga Pikir mo ban pun shobit ya